U MLA ka seng VPP na North Shillong i Bah Adelbert Nongrum i la kyntu ïa u Myntri ka tnat Bording u Abu Taher Mondal ban pynbeit biang ïa ka tarik jong ki phra sngi ka jingpyntrei ha ka pung Umiam bad ka jingkieng ka ban sdang naduh ka 31 tarik mynta u Lber namar ka hap ha ka sngi rakhe ïa ka Easter. Katkum ka jingpynpaw jong u ba kane ka lah ban wanrah ka jingthut ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ha ka sngi rakhe ïa ka Easter. Te kumta u la kyntu ban pynbeit biang ïa katei ka tarik. I Bah Nongrum i la ong ba ka jingkhang ïa ka jingkieng Umiam ka long na ka bynta phra sngi ka ban sdang hashwa ïa ka sngi rakhe ïa ka Easter bad kane ka lah ban ktah ïa ki paidbah ban leit jingleit ha ka 31 tarik u Lber. Utei u MLA ka seng VPP u la ong ba kan long kaba biang eh lada ïa ka jingkhang ïa katei ka jingkieng kan sdang naduh ka 1 tarik haduh 9 tarik u Ïaïong khnang ba kan ym ktah ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Dei ka daw kaba ym dei ka ngi u paidbah. Namar ka dei ka daw kaba nga hap ban shim ruh ka bynta ban ïaroh halor kane ka jingmaramot, hynrei nga hap ban pynrem ruh. Namar dei ka sorkar kaba leh kyllut, kaba leh matlah baroh shi katta. Ha kaba ïadei bad katei ka jingkieng dam site kaba ngi tip ba ka la expired, kaba la kut kata ka jingim bad kaba la nang rim, kaba buh ka jingtieng ka jingsyier ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng. Ba lada ka government ka don ka jingkitkhlieh na lyngba ki por kaba leit nalor ba la tip ba kane ka jingkieng ka la kut ka por jingim jong ka ban shakri bad ka la rim ruh ha kajuh ka por. Kano kan buh ka jingeh lada ngi pyllait palat ïa ka 6 tons, 6 tons ban ïaid lyngba katei ka jingkieng. Te namar kata ka daw kam dei ka jingbakla jong paidbah. U MLA barim jong ka Rangsakona u Zenith Sang